Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO, ka la ïakynduh ïa u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District ryngkat bad ka dorkhas ba la pynkhreh ban ujor sha u DC halor ka jingdon ki nonglum pisa na ki kali kit syiar. Katei ka jingleit aiti da ka jingthoh sha u DC ka district ka la long ha 9 tarik u Naiwieng 2023, da kaba kynnoh ba ki la don ki riewshim kabu kiba la daiñ kuna haduh 30,000 tyngka na kawei kawei ka kali kit syiar bam doh na ki bynta ka thaiñ Byrnihat, Ri Bhoi District, kaba la kynnoh ruh ba kitei ki syiar ki dei ba wan khaïi na kiwei kiwei ki jylla sha Meghalaya. Halor katei ka jingjia, na ka liang ka HITO ka la ai por tang shi taïew ba ki bor ka aiñ kin tuklar shuwa ba ka seng kan shim da kiwei pat ki sienjam. Mynta ka sngi la wan ban submit ïa ki dorkhas ha u DC, hynrei ba ngi khlem shym la ïakynduh pat ïa u namar ka jingbun kam ka jong u. Te wat la katta ruh ngi la ïoh pat ban submit ïa kane ka dorkhas halor ka jingshim jong ngi kane ka issue kaba ki don katto katne ngut ki briew shim kabu hapoh Byrnihat, ha kaba ïadei bad ka jinglum pisa ka jong ki haduh 30,000 kawei ka kali syiar. Te kumta ngi na ka liang jong ngi ka HITO mynta ngi la wan ban buh kane ka shithi hangne. Ha ryngkat ngi la buh ruh ïa u Deputy Commissioner, nangta hapoh u Superintendent of Police, Ri Bhoi District. Te na ka liang jong ngi, ngi la ïoh ruh ban ïakren ïa u supplier na u jong ka Association Meghalaya, Bah Wanshai Kharshandi. Te na ka liang jong u ngi la pan ka jingpynshai ba u la pynshai ruh ba na ka liang jong u ym don jingtip ei ei halor kane, bad u la ong ruh ba ka jingkhang hi jong katei ka jingbat ïa kitei kali ka ïarap ruh ïa kita ki nongrep. Bad kawei ruh ka jingshim jong ki ïa katei ka pisa kaba 30,000 kawei ka kali syiar hapoh Byrnihat, ka dei na ka daw ba ki wan ki syiar kiba nabar na Haryana, lah ban long na West Bengal bad kiwei kiwei. Hynrei katkum ka jubab kaba nga ai ïa u ba lada ki wan hi kum kita ki kali syiar kiba don kata ka jingpang, te balei te yn dang shim ïa kata ka pisa kaba 30,000 tyngka kawei kali bad pyllait ruh ïa ki. Te na ka liang jong nga nga la ong ba ïa ki ba lada don shisha kum kata ka kali syiar kaba don kata ka jingpang, ki la dei ban return noh ïa kata ka mar, ym ba kin shu pyllait noh ïa kita ki mar kiba pang sha Meghalaya ka jong ngi. Te bad nga kyrpad ruh napoh ka, sha ka government ba kan leh ei ei halor kane, ba kan buh ruh da ka checkpoint hapoh Byrnihat lane lah ban ong ka check gate na bynta kine ki kali syiar. Ïoh lehse kan don shisha kum kata ka jingpang ba ngi ki nong Meghalaya ngim dei shuh ba ngin bam ïa kata ka syiar pang. Te nalor kata, u ong ruh na ka liang jong u President Association jong ka syiar, Bah Wanshai Kharshandi, u la ong ba ka jingbat ïa ki kali syiar ka pynim ïa kita ki nongrep, hooid, kata ka lah ban long, ngi ruh ngi pdiang ïa kata. Tang ba balei kin dang shim pat ïa ki kali Khasi te, lada ki dang ong ba ki bat ïa ki kali dkhar kiba wan supply shapoh Meghalaya, ki dei ban bat beit tang kita ki kali dkhar. Ki lah ruh ban buh da ka stock hapoh Byrni, te khnang ba u Khasi un im bad u supplier un im, un shim napoh Byrni bad un supply kylleng ka Meghalaya. Te bad sa shi kyntien ngan ong ba u Wanshai Kharshandi, kum uta u president ba ha khlieh duh jong kane ka chicken supplier, ba u dei ban peit bha kein halor jong kane. Namar ba khnang ba u nongthied ruh un im, te u nongdie ruh un im, bad u nongri ruh un im. U hap ban pynbeit ïa ka dor ha kata ka rukom kein. Namar ba lehse kum mynta ba la jia ha kane ki por ba la dep, ki jingïohi jong ngi ka syiar ka la kiew dor haduh 210 tyngka u 1 kilo u syiar. Te une uba duk u hap ban thied ha ka dor na dukan haduh 400 tyngka 1 kilo ka doh syiar. Te ka jingbylla jong u kaba shi sngi ruh kam kot dor kein ïa kata. Te ngi na ka liang jong ngi ngi pyrkhat kum ki pressure group, ngi pyrkhat na bynta u paidbah. Hooid, u nongri u lah ban ong ba un im lada ka rem ka dor syiar. Hynrei u nongbam pat ba bun hi uba duk. U nongbam ba duk te une u nongri shaei un leit, lada um lah ban thied une uba duk ïa kita ki doh syiar, une u nongri shaei un leit die ki syiar. Te na ka liang jong ngi ngi kwah ban kane ka government kan leh ei ei halor jong kata. halor jong kane ka issue kaba ngi la ron mynta na ka bynta ka jingsuk jong u paidbah hi baroh kawei. Tang kine, khublei shibun.